Ka kubor hi ka bang kwa ban pasat se upai ba kalong kumni. Ba ka BPP kami nakadaw chung ka jing duko ka sensyar ka khadar haga jala ka jungi. Kami nakadaw chung ka jing od jing nam chung upai ba. Kami namar ka jing jenjar ka chung upai ba. Tingi ngimi nakabanta ban wanra ya kata ka jing kelah. Kat kapangila ngin a kata ka jing syakri ka bahok ka babha nakabanta ka chung upai ba. Ngin nom upai ba. Ngin nom syet kelai upai ba. Ngin ai ta ka jing syakri ka babha upai ba. Tiga ba don kam banta pedang kum ka ni ka jing ele. Kalong ba kiwi kiwan pentame kiwan ban wanra ban wanra ki bon ki daw ki bon ki matang ban pentikana ba upai ba un nam kersan yangi un do ki jing syania yangi. Tiga ka kwa ban ong hi kalong ba Kumba Phil Kersan haka MLA election man siya itu constituency mangila po i candidate. Kumba Phil Kersan haka MP election. Tingi Kerman ba Phil Kersan haka MDC election. But kumbang sayong persang ya ka PPP. La nang itray ba nang asyusyo ka sing Kersan. La nang imtray ba la nang itray persa yung pay ba man ni ching tray ba kam ambakaktin ba kam yaham sabret no ingi ngimlele. Ngim su ay kata henday shwa ba phin kentat yangi persang shwa. Namar ba yo mo kan day ka jing kadika lat di kapan wanra ka jing kelai ka jala subuh menta. Ada kentai no shwa ban persang. Yo ngi do no pat ya kata ka lat ka buksier ya kapan wanra ya ka tinggal lah ka jala ka jungi hani ka Artiliki District Council te hagan nga kerpat nga ya khot ya wer pai ba ya ke bagian ya jing kersan ka pura ka jungi ya ka VVP but candidate ki jong ka hani ka election MDC. Ya jing ya khun ken kolong VVP versus others. Ni namar ba politics clean politics versus money power. The money power hi no fi all bar khoi party kile ya kata but penlam ba kiwi ki party hi kiasuk but kiasuk bi trelang para makiru kiasuk ba ba tre namar ba ka jo politics ke usia her tang baki ong uniform hendak ka jo hi ka politics ke jungki same style same approach nothing different the ka ngi ngi semba u kanu ko party ru kadika opponent ke jongi kadika wodi opponent ni tika bang indai ban yakun indai ban yakun bahai but ngim sim sting you nuru but ka bang kwa ban ong hang ni kalong ba ngim sim sting namar balai ba ngim tip siapo yo kila don pa ka understanding lene ki so thu jungbut hapreng jungki ra hangi UNPP udah independen UNPP kongres udah UNPP UDP udah UNPP udah juga te habangi ong bai ya jinga kun kolong bai BPP versus others